Parlok nang pet ngiptiang subhai pi sashisin pat chagniga program how they do it. Ngadi medai badan hangni na kamata Didi Meghalaya, but ngila wanlam yapi Shakanika Jaka, Hakanika Shnong, D1, Kabaran Haribohe District, Knang, Shakanika Fashion House mo, Kini ho, Kabala Seng de Ikong Iba Malay, Hakabangin Pin Ishapi, Kumno la Ringdor, Pinwandor, Unuk Ksai Ryndia, Nadu no Knyang, Hado Habala Panrong Yaki, Shaki Jan Kup, Jan Pong, Kiba Piyoban Pong, Kiba Pintiet Neki Dukan. Hakanika Singing in one lam shapi, Kumno Nadu Beki, say Unuk Ksai, no Knyang. Kipenrong Ksai bat kumjuru kumno ki Thir ka shakajan knang ba phindu I ka sap ka badan hala ki jong ki briwi nakane ka jala ka jungi ka jala Meghalaya ka sericulture ba ka thanjan hari India ka long ka ba kraw bha ha ka ba kumba 3.8 million mut ki briw sheki nong kandang bat khapsor ki yo jingman toy na ka ha ka jala Meghalaya kini ki long shibenta na ka rukam kamai jakpo na ka banta ki babun Hakani kakinti ninyo banyakmi kumno ba iwe thay samna ilale kat ba ila banpen ki impat bat banpen ne yakani kakam hakashnong diwan kabadan Haribohe District. Tipolog hakani ka por ngiyo banyasyang bat ikong iba itry jong kani ka kiniho production line hakabangi nya kren bat inadu ka tenrai jong kani ka program ka jong I jongi hakani ka sngi hakabangi wan ra ipi shpang Ksai Ryndia tingin kren shobat I shpang kani ka kam kumno ba kayo as ban sedang kong iba kublesi bone enam tak kapor ke jompi ngaku aban keli shuaning kong ipi kini ki knyang mo ki knyang Ryndia kumnu pi yo jingmut ba pin sedang ya kani ka kam nga jopin nadu nang tau rai hi nadu knyang Ryndia hi hoi hangne ha ka kani ka jaka bangi than hangne ha production unit jungi kini ho ngasdang nadu ka ba Thir yo Ksai long ngi thit yo skum kidon kinong rio knyang Ryndia teki 1D yo skum nang ta ngi shim yu tu skum naki in saya Thir kidon kinong Thir Thir kinsa wanra hangi insa shadrong don inong shadrong nang ta tupat insa ring ye kijan ken panthan ikong iba malay ilong isamla ibe chikade ya kamariang bat badon kejing angnut ban penne pensa ya kakam ban Thir Ksai bat thanjan lingba kejing angnut jung I ban penne pensa ya kani kakam hala kashnong ilala ban penya solem ya kini ki artli kejing I jung I ban penmi ya kakini ho production house kani ka karkhana jung I ka Thir yu usop jong knyang Ryndia na ki para nong shongshnong ki bari ya uni knyang kani kalalong ka jing rap shibun yiki nong ri jong knyang Ryndia hakabaki yo kalat ban penya yo yu bat ban ai man sim ru yiki bekinang neitre yakani kakam okay ka ba ai jing mut ipi ba pinong ba pinseng da kani kakam ka ba pi yo hi ki ina po ka ka jaka ka jong pi hi mo kini ki raw materials ki jong pi kadai ka passion ka badon hanga hi ba ngas shaitanat ya ban penne pensa na ne ban pe ya kini ki craft jungi ki long ki heritage craft mo ki ong ngaso tenat bhai kini te ngakwa ken ban le ya kini ka kam ho kong iba ka long haka jingthan ki jong pi kini ki jan ki re youtube sai uba pipen mi pipenan kam be ladi shimet hakani ka jaka na pi yo bandish ki beru menta ki la don ki bakwa yaw ni Ksai ubangi shat da gini ki natural dye ki don ki batip bangale natural dye te ki don ki bakwa hanrei ka banga benia hi ka long bangan pendon kam be ye la jong Parlok hakani ka por ngin lam shosha ka basdang jong uni jong jing penmi uni Ksai Ryndia kanum la ban sedang klem ladan sho uni knyang Ryndia hoba ki yo ban ri hakani ka jaka hi ban penmi uni Ksai ngin yo ban yakren bi ikong ribias malay iba pen na dong shidong jong ka kam hakani ka jaka kini ho hakaba in pen na do kumno ba penyo uni basdang uni usop jong uni knyang hadu ba penmi senan ye ki jan tikong hakani ka por kublishi bone ba pi ai ka por ka jong pi bat ni mo ngakwa ban tip na ipis dang yu nu kumnu pio ban pen mi yu nu knyang Ryndia ha ka basdang ngibu ya gi thabali mo ban pen mi ya ki pelang na gitu ki thabali kala ban syong ha gitu ki sop jongka nriu sngi ei hadin kata kasami na itu sop na ni sop kasami thabali te kasak hai ki pelang hadin kata ngisong na ngilum na gitu ki pelang mo
man kasngi ke baik ha ilum ne itu pelang ban song hai kenja kot ane kenja jan beret hadin kata ya ndaladap kumba shita yo tami ni saplit ya katu ka kot ke bangi song gitu kenja sembai ma gede ki pelang te ngi ibe ki la pai ken gitu ki la pai ki la mi kharan dia hadin kata ni sim no ya gitu ni plit ya katu ka kot kemne ni bu hai kenja pedung kemne ma ban ai slai ki slai ki bedang lung bha ha ka basdang ha ka te yo ban kong ni ai slai ki bel red dang lung bha jong kini ki slai ki be ki bam la da de pandeng la na de ka tu karanda ka bangi ong ba he ba ka sla ni ai de gitu berit hadin si te yo ei ne khanyar dia usa tiak mo tiak ko masi si ei lan no ka tu jing stem jong ukan katangi ong ka ba tiak tembom ni ong mo stem tembom ni ong ka lan no ka tu ko stem usami nasa ka we pat karkom ha ka we pat karkom khamrit yone ma khamrit yone sita yo hadin kata umi khamrit yone hadin kata pade usa lerli ktin ka bangi ong usami biang uhe kan ne hadin kata ni ong pat balait kejat keme ya kata hadin stiu lait kejat keme ni ong kamut ulah he ulah sedang ban be bahaya gini gijing bam ban be bahaya gini gijing bam dei te ngi dei ban ai bam hai us kumba laisin ye sisngi mdei arsin ru ha kata kapor undala he ulah sedang san kumne ila ban ai bam mi uban keliang gini gisla da gewe pat dala lut neusla ni ai pada we usla ngi khen nak per ni ai pada we usla ni bread ya gini giding padeken ni pan khoj ya gane ka jabo jungu ka jingle sabar jungu ki bread na man kasni kumba ar we si ei ulah sedang no ban kiu kan ban kiu sejrong utu ba kiu sejrong ubam bam jing bam siu ulah dep kadang lo dep sengat mo te ula yu ni ong ula kiu ula dan sejrong ni sim na yau tu hadin kata nyilum yau tu hau syang la ne hagada bor hadin baladap kumba sikilo tami egem tu ni khai egisla ki bakhoi ki berkhiang nak per ni sathap hakin jabor ni arham la ni kino ki kenja jan ni sathap yau tu khnyang hang tu ni bu bakatu sla ni sapan kelan sko mi uang tu ken ban long kum ne sop hadin kata kumbalai si ni sim no yau tu nau tu sla ni bu hakin japudung kum basimit hadin simet ni sim yau ne ni sapet no ken ni sapet na yau ne khnyang Ryndia mo badan siapo la long te ban bam la ne bandi ni pet no yau ne khanyang Ryndia tenda ni la de pet yau ne ni sabu no hagi kenja pedung bandi la ne ban bam yela de ngi don kam bandi la ne ban bam bat yau ne sop jong ne khanyang pat de le kom no ni la lum kom tu la da udon 10 kilo la ne 10 kilo ni sim no yau ne ni te ai kenja mo sari bariat bastang ban pedam yu ka simet hadin kata ni sapon na yu kum ban riu kan tai yau ne skum ni sa ni sapon kum ban riu kan tai haga deng hadin kata kum minin men sngi la pon yu kum men tapat kasi padeng la syo na yu ban penmi yau tau Ksai perlok ngilai i kumno beki sei usop na uknyang hadin pring ngilai yo ban pedru kumno beki pentnam yu ni usop knang madep yo ya kani ka benta ka ba phikhat ka ikong syok sai ka syok sai phikhat syok sai na ma pidi syok uk sai de tingi nye pe kumno ba phi syok ta uk sai beli pida ya bu ya ka ha ka ban syok khnang bun pa un pra kan ni bu ha ka khnang bun pra un long phu na kan hỏi tidak là để bên phụng tôi phải phi sa tập hỏi hao điền con gia đình như sa tập hỏi ngày cái cái bên ta cái bác khami pen ngày phi shot đồ sọ cái đơn cái đau phi shot đồ sọ như saya shot đồ sọ na marba na đơn lain thay ki mi ki pa jongi ki mi temen jongi mo hỏi ki shot đau tăng đau tai we dạy sọ men thiang khut như vậy ông udan siapa he banyak bah dan saklau ngi dalik hen naklau nrai mentapan haga por jengi mentapan ngila tip nung kon jasa ulang ngila ban syok dau sok bam jalan ngila ban syok dau sok priam ye ladang imdon gini jai sok ngila ban syok naka sok kompor barit ni syok baik kade ger kom jengi telak di nak takaru kam her pateng kam don ka dau ba pisok bale de pisok ni ngathai ngala am persang ngaru ka syok persiang ada pisok sapai be kadan ka rukom na syok na pedeng jong ni hoi mana jerong tu dia hoi
kan nu kenta episimpor ban ya syok kami. Ban ya syok yo ne ksai ngi dan kam ban mdai da kenta ngi dan kam sibun ngut ala ksai udan lai kilo ngi dan kam kumba. Henry ngut gibreu. Kalau kam kumba nado bas dang hi ka kam ka bakhia mo. Oh, ka kam ka bakhia be kene. Lada phimnang man syok bha kadon ka jing sniu. Oh, kadon ka jing sniu nang tangi sa usadu na ne ksai jongi. Bun ubasi berat ban yau ba pendan kam. Kalau kata kedua tinggi deh benang bah ban syok ini ksai ban atep bah giding. La tel dang ni chutat hagi celia ai rum tu. Ni penrekyang agar siniru. Deh ban jot deh ban ayu kai. Deh ban long itenat bah. Kumno pi pentikna ba kata ka jing syok ka jopi ka long ba bah. Ni pentikna ya kata da ka bangi ya bertubut mensuagin kita mendai jungi ki hikai ngi kata kedua mo. Ban pak syok ye kena gi berit rung deh ban hikai bah ki kata kedua bu unam he than e ru. Unam dap si de bor hang ne. Un long betang kat ne tangkat ne un salong dah hadin kata ngisa kem yeu un salong pelon kem tu kai un sa itnat bat bah kapor bengi Thir usuk bah ban wan lok sai onam sab ei dia unia ba pila de pen priang kami pi pen pelon dia. Ha ni pen pelon biang ni kem yeu ngisa that ni pen rit biang yu kan tu ni that agasi ndala khiang ni sim nang tu ngisa Thir ta don teng pan ni thap no akin jading mo ni thap kem tu ken jading baro ngeun rung ba ken jading kum san program e ha we ding it hem ta ki sa Thir yo okey nang ni ya cerita ben penrikia dia ban Thir okey ta ngakwa banyu isa kata ke bentaru ban penrikiang namar mata kasih gamdon klem shir kasih ngim yo alat ban that yu sabar tingin ha ban shutap yu ha kun jading ban that yu ne kasimpor kumba ladang ithap hauding san program un sarkhiang hadu benda krikiang apa kumba arte yo lai te yo em sarkhiang ni sayo ban Thir Tiada dang ithat celia tang sisi ular kiang. Oh kita ke kambah ya por basit si. Bat ba uksai ru ulong khoj la dang ithat aga celia. Unsar kiang kloi unsar khoj. Yau neu khnyar Ryndia ngila ban sedang na du banai. Mei Jun. Season Julai Agust season September Oktober hadu Desember ngidang la ban ri. Okay, to ngan kan non chpang ki ka jingdong ka jong nu khnyang mo namar ba khnyang bolong pi ong ha ki laki jong ki banai u he usan bah hai laki jong ki banai u umda san than ne te ka jing pang ki ipre ki don hi ki bawan ho ki sai don kum kita sai don khlam teng tang namar ba lada une uskan udwan we ujai skan u ba pen sniu bhai gini khnyang Ryndia jongi ada tau uskan unwan ban boy gini khnyang jongi tang su ayu kum tu mo tang su ta kum tu utau khnyang au tau skan un sawan boy ban su syong kum tu tang si phang hang tu la kha pelang Ksai sami padegi Ksai utuk Ksai un sa syong hapo jong neu khnyang un sa bam yong neu khnyang sapo kumi kini ki jingbam ki jong ki don ki ba pher ki jingbam ba pi ai ki de ki kum ki ek epi shet ai ban bam ki sla yu ha ka banang kong ni ai da usla rendah utau usla rendah ulong bahe ba khlem don hang ne mo re ulong bahe ba ga sla ladangi ai da utau kuloi ba ban he ban san sngai ba khnyang Ryndia te ladangi du na utu par ni ai kum gine gi phandeng lada bambiang lagi pandeng ni ai da gisla konjor lai nau tu konjor ni ai padu sla payam bangi ong te usla uba kham kong san bha uba ni riu ne khnyar Ryndia ude u konjor bat payam parlok pilala banyu imene kumno ki penrikyang yu usop kadan arukam ka bakile kawai kalong hakarukam ka bakila le nando hendai ba kata kawan si hodiang mat penrikyang hakajaka ka bas an bat kawai pat hakapor ka baki kerke bat baki dan kaman penrikyang kloi kithat ye u
haka tu ka pudung ka ba phiu imene bat sayo pat ba kumni kat kum ki ki nong Thir Ksai ti ki ong khamsuk hi ka rukam ka ba minchwa min hindai haka por ban Thir ti kan persang man ta kumnu ban Thir lang ni Ksai kila ya cha khmat ngan persang man but iki ya kani ka kam de ka kam ka besuk kade ka biang pitan okey ngalapan dukut hap lem nu ta pen lem tu perlat chom tu pennya ketiga jonga kampat ni ni kani ka kam dengan persang mo ka belong banyak persang tingginya persang lang kita oh pi pen chat cepat wala dang la pendukut meneru hendai kalong ke besuk iki bakin beteng biang ya ka e ka banglapen bakla manga pat mentang nya persang kam de ke besuk bangan Thir Ksai pietan Okey. Ngalak persang kat tu ngatharai kelabiang kia ngawan persang kat tu nomor ba. Kan sesak ke kam ke jongki. Hendri perlu ngalak ban ong pi ba kani kadan kam ke keti ke belong tikna hadu kata kenang ba unum lat silat uni Ksai unum dukut steng. Kat tu ti tharai la yo hi nga kawi ke sol. Nginya seprang nginya pet Kumno pat ban wi rong uni Ksai nomor ba. Kim than hakani karukam kipen bahasa Ksai bat ki wi rong yu knang bengin dup yo ki jan ki ba kampu rong bengin pong bengin kup karukam than jan na Ksai Ryndia kapen mi ki jan ki ba itnan bat ru ki belong ke jingmen toy na ka benta ka Mariam kadaw kalong ba yo uni Ksai na du ba lum yu usop hadu ba wi rong yu ha ki benta ba ro om shim la pen snew ya ka Mariam ya usop la yo klem da happen mong la ni penyap yu kenyang bat kumta ya uni Ksai la khot yu sustainable silk ani Ksai bala penni klem da pendin saw ubaki khot non violent silk nila poi pa chukwi ka benta sho banga ong mene ngin yo ban wi rong ngin poi sha benta ka baki ong ban kwa kin kwa balai namar bakal long ka besuk yaki hakapor baki wi rong bat kum juru hapor baki than ya ka jan chibet kani ka dieng ka di ka ba phikot ka kwa de kani ka dieng ka rap yaki bakin kwa uni Ksai bat on la de ban kwa akum ni kin ade baro tu us badan hau ni u baki than mene kin ade ban kwa akum ni kin sarapan ban wi rong yu ya kini ki rong na do man shwan dai nglai I wi ki commitment jungi ki sat panan kam da gini ki jai rong mo combination rai yaw nation rai ni la ban shat rong stem new nation rai khasi jungi chane shin rai jungi chane cha boy u dai ka ju hi te ngi shat rong nau ne ban yo yaw rong stem nang ta yaw ne u ni khol u ding rong mo u thiet jung kun ja ding mo ngiyo na klau jangai bang ngiyo ne ban panan kam yo ne ngi da jenjar ban ti war yo na sha klau te yo ne ru ni panan kam lang da bang shet lang ban ngi shun rai ban yo rong stem e mo dapat ngiyo ne u ayo no ne ru ngi sha thiet na tangi dan hi ba li war shalum sha klau yo ne panan kam ma shet rong yong ki temen da jingi men shwa ju kai ngi kata ka dur de ngi but ya kata ka ngi pen but ya kata bat ni le ya kata menta bat ni yo shisai te rong anta pan eu ne u snap jong tu ding wai lam pathat bangi ong eu ne rungi dalik pom na khlau ni mi yo da ka besuk mi yo eu ne ngi jenjal ba balik pom ni u na cha khlau u ne de wai lam pathat
ubangi ong mo lam pertat snap jong udeng ubangi lik pom na klau te yo ne ngi de jenjar ba ban yo yo na mar ngi haban ni wat selum seklau ne ngi la da bendung bela da ban perkhong ni penan kam yo ne bangin yo ikirong jerngam te ne pat udai ulaha bangi ong ki depan pur yo ne ulaha hagi kin jading jeri ya une ulaha ngi jenjar ba ne ubam dikheu ba mla ban pen yo yo ne da besuk jenjar ba uram dor hadu kata-kata menta hagi ni por kum san spasi kilo yo ne ulaha ni Thir yo nagi bahasa iri yo ne ulaha te yo ne ulaha ngi la ban yo ikirong rong sau merun ma rong sau merun nau ne ulaha te ne pat udai u kenjarong thamai bangi yo menta ne udai urong thamai bangi yo menta udai u kenja sieng jong utawe ujai ding bangi ong anan to yo ne sieng ni penan kambe tang ne sieng yo ne urong pat ne ujai sieng pat ni siat yo ne bat ni sayo ya u rong sok be i ba kawi rong kalong kabenta kabanang penyak her susu ya kejinglong uniuk sai na kita ki bangila banyisham hayo kerhain na maryaw uniuk sai lawi bed de ki rong ki beki khot ki organic dyes haba piseng hiya kanu ka kanal ni kanu ka kam pihap hi ban shim ban panjing rap ni ki bi long pihap ban employment da ka ten phadagi ong ban ai kam ki beru kanu ngad ikila yo ban yo kam ha kane ka jaka ka jong pi ti kiba don kiba rep nai hi bat nga hang ne kilong kumba nyungut kiba rep nai kiba long kiba rep enter bat nga ndei tangi kini ki nong rep kiba don bat nga man ka sngi kiba nga employ kidon ki weiru kiba shoot than hi hayeng ki bom la ban wan chene ki shoot than kumba ka than khendeu ki shu shong hayeng tenga shoot le ai ki ksai ai kum to ki pen than te kibun hi kiba nge la ya rep kan kiba la ya kiba nga ya trei lang kumba la art pheu ngot lai pheu ki bon ki dong than ki ba la ya trei kumta phila yo pen mi kam na ta bon ki brio mo ke ide ka ba phile na ka benta ka ni ka jaka ka jong pi kumban yarap le mi ki mo la no na ka ni ka than ki ni ki jan ki jong pi ka dan ke ide ka ba pi yarap lang kum ha ke hakamariang ha ke ru ho te hakamariang hakaliang kamariang namar bangi penden kam ye kini ki natural dye ka bangi penden kam da kini ki kini ki mar kini ki slading nang ta kitu ki roots jong kitu ki ding dai te ngi knang ba ngan nam penjot ya kamariang banga penden kambe ya ki natural dai dai te ngathung ya kini ki ding ki bangin pendan kam hakaba shadrong ki rong bala pendan kam hakaba wi rong yok sai ki long ki bala yo da ka pendan kam ye ki ki basham hakamariang hi kum ushen rai usla usnap ding ter te kumta omdan ka jingpen mi ye ki ki balong bi ya kamariang Parlok hagani ka episode jong ka program How They Do It ngila wan lam shapi nadu kabasdang hakaba ki reuni knyang Ryndia kila yo ekatu ka sop bat penwandur ya ka sha uni uksai Ryndia uba khaddu khadwai kin sathan pat sha ka jain Ryndia ka ba phi yo ban phong hoi man ta ka singim shimla pen ep kumno bala thanya ka ni ka jan neng nang e abat pe jingi hakoi pat ka episode jong ka program ya ka bagin pon lam shapi kumno be ki thanya ka ni ka jan bat kumno ki penwandur ki she ki sopti ba ki jain sem ki ba pher kani ka How They Do It ka binta ka beningkong jong ka program ha ka Ryndia